Daka free kick tau history uking pat ban yalam ya ke Inter Miami ban job nang kong haka FIFA Club World Cup nakadaw ka jinglong jong ka sun benang haban pen singa shipor ya ka jingela ka habdang ka Palmeiras Persya ya ka Al Ali gi pedang singam bahaya pi barok ki paralok ki bajus ngau tenan ban pa ya ki video haka nei ka channel ka jingker pa di gitu ki paralok ki bamba da ban subscribe lada pis ngau tenan ki video haka nei ka channel singam baban nyonya utu subscribe button haka jingela ka FIFA Club World Cup habnang ka kenhun jong Messi kata ke Inter Miami Persya ika kelab kabadai napo jong kari Cristiano Ronaldo kata napo jong kari Portugal haka nei ka jingela ka kalong shisha ka jingela ka kabe internet bahadu kata bat kabala ban perkemen yakin Cristiano jong Messi bat kumjoro jong ka kelab Inter Miami haka nei ka jingela ka ikumba ka Porto kan sala ban pelim suk ya ke Inter Miami namardang hake medit ke bapra kaleo ban penki ya kajar lingba usamu kabawan nang ba ke penalti bat kham tam lai hadu bandakut kicingela kai jong ka kelas step ka Porto kalatam ya ke Inter Miami da Chico Lanon hanrai de haka cingela kai jong ka kala ka baar ka Inter Miami kala treshitom da ka jing terang banyak penpa ya ke ne ka Chico jong ka Porto bat kum joro ban tap gol penjob haka ne ka cingela kai kum ta ka jing terang bat ka jing angno jong ka kala urlong haka ba de hake menit ka basa phau hanyau ke Inter Miami kaleo ban penpa ya ke ne ka Chico jong ka Porto ling baka kol ka bala tap da use kayo ya ka bor ka bala penbo da uwe kan haden ka ne ka kol ka cingela kai kalong ka ba itnal ba haka ba baro artali ki kenon kileo ban tap da mar ka we ka kol kumta hapdeng ka jinga kon ulelan masi ulara e ka bol na bar jong ka area kol ka Porto da ka jing terang ban shoot e ka bol syapo jong ka kol penban urang abden jong ka Porto ulapan or ya umesi hapo madan ka bala penlong ya ka Inter Miami ban yo ya ka free kick haka ne ka jingela kai kumta kum bajula hi ulelan masi ulashim ya ka banta ban shoot ya ka ne ka free kick bat haba ulashut ka bol shoot kalong ka ba itnat ba hadu kata kalale jong hijilang syapo jong ka kol ka Porto ka bala penlong sendon ya urang apkol jong ka Porto ban syayong hingan bat kum joro ka stadium hi barok ka we kala Kevin hipuk da ka jingshat kemen kinong kersan jong ka Inter Miami ka bala penlong sendon ya ka Porto ban jam khnam lengba ka ne ka free kick jong ulelan masi bat hadu bandakot hi ka jingela kai kam syam la syo bat penpai ka ne ka Chikol jong ka Inter Miami bat hadu bandakot hi ka jingela kai ka Inter Miami kala la ban pelem ya ka Porto haka ne ka jingela kai da ar la ka we kol bat kum joro ka dai ka sen ka ban kong ya ka Inter Miami ban job haka jingela kai jong ka FIFA Club World Cup hapo ka jingalam jong ulelan masi kum u kapten jong ka Inter Miami lengba ka ne ka jingjob jong ka Persya ka Porto kala ki unot menta ka kerdan ka baar haka met ya kan pon na ka grup A bat ka don kam satang ban ya kai Persya ka Palmeiras haka jingela kai ka balai jong ka khnam bakan yo bandrung chaka raw 16 haka ne ka FIFA Club World Cup jong menta usnam arajar pusan sakawai pat ka jingela kai ka bahab hi hapo jong ka grup A kata hapneng ka Palmeiras Persya ya ka Al Ali haka ne ka jingela kai na do pasdang hado bandakut ka jingela kai jong ka kelas step amdon bala ban penki ya kajar kila kun no da ka jing ya kan hanrei de haka jingela kai jong ka kala ka baar ka Palmeiras kaleo ai Chikol lingba ka jing bakala tapi urang ya la kai jong ka Al Ali syaka kol la jong ka tau Ali haka menit ka basa peu kendai chipeu menit haden ka ne ka kol sachisen ka Palmeiras kaleo biang ban penki ya kajar lingba ulupes kata haka menit ka basan peu kendai hanrei ya ka ne ka jingela kai dai haka menit ka bahan ripuar lahaban pen senge shua ya ka chipor namar ka jinglong jong ka senbenang nakadaw ka jingwan jong ka lele pat haka jok por kala ban ka eryong ka bajor kumta u referee ba penya ya ka ne ka jingela kai kata u Anthony Taylor ulahaban pen senge shua chipor ya ka ne ka jingela kai pat ulapta ya baro artli ki kenon baken mi klai no napo jong ka madan haswa banja ka ka bas ngausi bat kum joro kinong penya jong ka ne ka jingela kai kila penmi ya ka jingtho bat ka jing penpana syabaro kinong pai kai da ka baong bana ka benta ka jing singan jong pi ngidon ya ka jing temu baro ban mi no na ka jika syong bat ban re hapo madan na ka da ka jinglong jong ka semeneng ka bajur bha kinong tre kidon ban yarap bar ban yalam yapi kito ki badon hapo madan singaba ban ya de ka bajam jai syakathliu ka badan sajan jong ka vesol bat kum joro sajan jong ka jaka ai jing syakari bat tat hadu ba ka jinglong jong ka semeneng kala jam jajai bat kala ailat kinong penya kila sedang biang ban peteng ban penyela kai ya ka ne ka jingela kai jong ki ne ki artli ki kenon kata hapneng ka Palmeiras Persya ya ka Al Ali bat habala sedang biang ban yela kai ka Al Ali kala persangkan bala ban yo penpa ya ki ne ki artli ki kol jong ka Palmeiras ban hado bandakot hi ka jingela kai kam la sho bat kala ban pedang da ka namrem
hakane ka jinga lakai hakamat jangka Palmares daar lanot gol kat ba ka jinga lakai pat hapanang ka ganhun jang Julian Alvarez kata ka Atletico Madrid persya ka settle saudar hakane ka jinga lakai ka Atletico Madrid kalala ban penlem ya ka settle saudar dalai la ka weko ya ke ko na ka panta ka Atletico Madrid layo ban tap lingba Barrios hakamedet ka bakat wei bat hakamedet ka basan posan pat lingba Whistle hakamedet ka basa peu nyau kat ba ya ka chikol jang ka settle saudar layo ban tap lingba Rusnak hakamedet ka basan peu kublai shibone pi barok ki paralok ke bajis ngotanan ban pe ya ki video hakane ka channel ngan skendo pat hakawe ke video kublai shibon